Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Unong lum kubur bayak linti lingba ka surok hakitan opa shlong ulai I gijing tho ki ba penyang harut surok ki bala tho park an pe lani penyang ya ka kali jong phi hendai phin siu da kador bat ka wei pat ka boong no compensation no work lani lada om siu bai lut ksan on om sha ban trai hadien balai I ya ni gijing tho unong lum kubur la persang banwa jing tim balai ga ja kum ni hakajing persang banwa ji gijing tip ki ba banya la yo banya kendu I wei urang ba yo balakam bau de nong tre jong uba ki rapsang bat ulai thu bagi trai jaka ki le kumni namar ba ka sarkar kala kurup jubor ya ka jaka jong ki klam de yo jing bet satya na ka benta bagin chnapen he ya ka surok ba ka badai na ka project chnapen he surok na do sharpi shado dauki uni rong ba wala tip kerteng kum ba es kharmendai ulai thu ba namar ba ki de ki trai jaka ki lej ban lum bai penyang kali shispa tengka na ka wei ka trok ba ya ka ni gilas dang lum la kum ba rto e menta uloong bagim dan jing persya ya jing snapen he surok hendai ki kwa ba sarkar kan siu shwa ya bai jaka au ka banin kong galong kumni sepi na du man shwa karap sang kala ai ka forest ban thung ding ban suma bas ka khandai pu khandai snam te ka khandai pu khandai snam ki ka dap kut menta te ka dau ba kalong wala kala kut ka khandai pu khandai snam ka dau kalong manga kam trai jaka halal pakai nong rim ke bingina ada biang kot selang ya le lu nong sedong kadau kalau bangi la simno haljong kelakut kepor te kamdan ei dang jungi khang persa ba ke hapsu no competition pade khang ba khang bangi la ban kanlong lai lut haka ya ke yang ba hak jeli wi yang kumne kumtai kumno suk kan no te mentang hapsum ka parking ei kadau kalong ba kade hajaka jongi kinong tray jong girap sang sangai kumne ka basiwi ngam tip kai kadau ka basande sarkar ka long kumne kadau kolong ba balai kamsiu ya ka jing ya ka tray jaka kai lam long la kamsiu tingim sha kata ka jing sha ta ka basai keren ni ya to mesiel kalong ba ka wi ka benta kalong ba kim pan bor ne kim pan jing bit jiwan da ka bor kilawan lang mamil street lawan lang bak di brew jong kaparas te kai kadau ka perlong bak ile fus ile don bor ile ei gumne ngai ei kalong bak sarkar ka sule don bor tante ngi kum ki brew kinong kum ki brew ba don jaka hakan ka jaka asu kumta ka jingkhang ho ni khang ndai tang ngoi kalong ba ki thung youtube post kadau kalong mang nyim tip kai ka benta kai kadau jong ki tadi ile ka bor ngi pesan kambe ya kat kum ka jaka ngi kam trai be bagi de ke jungi da kata dau ngi hap le menta ya ka bangi dan kam ti la khang persa temta kim tresho am kitu kilong ma utu barim usabe kuptu barim wadang lupa tang tu pc wa kri jong kri hadung ti halat nong pure kadang de hi ka jongki lapsang